Kami kawai kijing tho apo kirangsan social media kapampau halor ki kertong nak benta ka election sitang samoy nak benta ka wan shalong parliamentary constituency. Kane kijing tho ka ongkum ne haba perkat jaliu ka NPP rangkat bat ka UDP HSPDP bat BJP kila ban rai penyang daw kertong yamon lang daw ba preston tensong ubalong unoi lam ubala kam rangba bat kam yaw tam bat chalak tam na barok gemal hajala mekalia uba preston tensong ubala i bha haga kam san batai bat ubala pule bat yai lanti jingai bat jaliu haga ne ka politics bat ru badon bun ki pat ba nong kershan nadu constituency lada bat shadu sor shilong ru kumju kumta kan long ka kabuk siar ya ke NPP ru lada kan ai lat no daw ne uriu rangba ban persyang yakun ha kenek elections MP sitang samoy namar usawar kajing job ukam no shaw ne rangba ban ye kiwai pat ki kertong bat ru bagi pat ba ki kam ye sho it bat pai kmat shaw ba preston hi ban ye kiwai bat ka ba kam kong san ru kalong balada ai lat no yaw ne rangba kata kamut kan don galat ka ba kam kong san ban yo ya ka LP ban pendrung no ya keketin kasi bat pendep yaw pur usam bat penkendria them motor kumbau la persngeu hakip lat pathai kubor nadu ki por menchuang bat ru ka bakam sneu sherkai kalong ba lada jia ba anjob lei ha ganek elections MP tikna ba baro ki pai ba kinno lut sendon check NPP ha elections arhajar arpapra kumta dei setang hau neu rangba ubadon ka kabu ban aireng ya ka WP handrai te ban ong de kiwai ki katong te satang ban shu penyakun melen ni kadai ke jing tho hapok kin san social media ka bala tho bat ka bala pen pau ya ukartong nak benta ka sarkar MDA lesen rob na duk NPP UDP HSPDP bat BJP nak benta ukartong ha kini ke election sitang samoy